Nakam taki video hakeleng ka pertai. Subscribe ki upalike napang. But like share ya ki video jong ka channel. Hadin ka jingweng kam bat ka jing penhir kerdan jong ka KHDC ki nongtre jong ka. Namar ka jing tungkam bomhok ki nongtre jong ka council. Hagini ki snam baladep. Klaim na khot interview bat klaim na penmi ka no ka advertisement. Kumta hadin ka jingweng kam bat ka jing penhir kerdan jong ka isi bat mai ka KHDC. Ki nongtre jong ka. Tho u Dr. Bas Khamarbo unong aktin jong ka VP daga kerwo kubor haka WhatsApp status jungu haka bula tho kumni kau VP ka pendap ya ka jingkular siki pajba haka por election ban khu je ka sencar ka khadar ka bakan riang ni habat be ki kam haki ETDC de ki kam upajba ki kam simet ki MDC haba ki kwa tungkam kila de ban tungkam daga bastiu na plala jong na platingka upajba nga ai kublay ka isi hapo ka jingalam iba esenja baka sim ka sinjam ban pen khu ka jersey haki ETDC yakini ki kentin la tho da Dr. Bas Khamarbo haka WhatsApp status jungu hadin ka jingweng kam bat ka jing penhir kerdan jong ka isi bat mai ka ETDC yaki nongtre jong ka